Pdeng ka jingjia kaba jia mynne 10:30 minit ba la shah shoh arngut ki khynnah Khasi ki jong ngi. La ïohi hi ba ka jingshah shoh kaba la julor bad ka khlieh ka la pait, ka la mynsaw. Te na ka liang ka jong ngi kum ka seng ryngkat bad kine raibah taxi hangne ba ngi don, ngi la wan ïakynduh ïa u SP mynta ka sngi, ïa u SP East Khasi Hills bad ïa u SP jong ka city. Bad ngi la kylli, hei, balei ka jia kumta, namar ba hangto phi tip ba ka 24 hours ki police ki don hangto ban leh ka duty. Te ngi la kylli balei ka jia, balei bym lah ban tem, balei bym lah ban kem naduh mynnin ba 10:30 ka baje. Te na ka liang u SP u la batai, u ong ba peit shane, ngim lah ban kem mynnin namar ba kiba leh duty hangto ki hap ïaid naduh na poh Pegasus hato shaduh Than Bijoy. Dei ha ka por baje ki ong ba ki pulit ki jong ki ki don shatei sharum khlem i kata ka jingjia. Te na ka liang ka jong ngi ngi la kylli pat kito ki Brenti, kito ki Punjabi bad kito ki, uwei na pdeng jong ki dei Bihari. Uwei na pdeng jong ki dei Bihari. Te na ka liang ka jong ngi, to ngi la sngewtynnat hi kata ka jingïoh trei shitom jong ki pulit ban ïoh kem ïa kita ki arngut, bad mynta ruh ki la don hapoh kti jong ki pulit, kine ki Punjabi kiba la ïoh kem. Te na ka liang ka jong ngi ruh kum ka seng ngi hap ailad hi ïa ka police department ruh ba kan ïaid shakhmat ban ngi ai por ïa ka police department kumba kan leh ïa kaba donkam ban kan nang kem shuh shuh ïa kito ki gunda, ïa kito ki nongpynïap briew. Ngan ong beit ki dei ki nong, kito ki dei shisha kiba la dei ba ka sorkar ka dei ban leh da kaba tyngeh shisha. Na ka por sha ka por ngi sngew ba uwei pa uwei u nongshong shnong jong ka jaitbynriew, uwei pa uwei u doh u snam dei ban don ïa ka jingkitkhlieh. Ngi ïohi haduh katne ka jingshah thombor ha la ka jong ka ri na ka por sha ka por. Te na ka liang jong ngi ngin ap ïa kata ka jingpan por jong u SP, u ong beit 100%, 100 na ka 100, la kular ïa ngi u SP, u ong ba ngin kem beit. Te ma u ong hap ai por ïa ngi namar u ong ba ka dang don mynta kumne ngim lah ban leit kem namar ba dang don ki kynruh kynram, dang don ki jingïalang hapoh TV, dang don kine kiba bun. Te u ong ki briew jong ngi kim pat lah ban kem, hynrei arngut ki la ïoh ban kem. Hynrei kiba katkum ka jingïathuh jong kine mynta ki ong saw ngut, san ngut ki briew kiba don kti ban leh kane ka kam ne mynmiet. Te arngut la ïoh kem, te sa lai ngut ban kem. Nga ngeit skhem namar ba kine ki briew ba ki leh ym dei da ka kti, ban shu leh da ka kti ngam ngeit ba kato ka shyllangh kumba kam jingïohi jong ngi ba kan pait, ïa, ka dur ka dar kan khei snam, kato nga ngeit ba ki la sdang da ka tiar. Te kawei pat kaba sngewlyngngoh eh ka long ba balei ka CCTV ka lip. Ngi la kylli na u SP mynta, ngi la kylli na u SP City balei ka CCTV ka lip. U ong la, mynta la da ki bun bnai ka khlem long ka CCTV. Ha, naduh 2015.